Kari kejongi kan kelaman roy matkiu lada ngilet senran yaki khon ki khiti kejongi hakapor baki don exam kumba ngilet senran yaki candidate kejongi hakapor nomination but scrutiny kamlong ka babakala banlet senran yaki candidate kejongi hakapor nomination but scrutiny lada ka jinglet kejongi kadei namar bangidon kinongrim ki paskem Henry menta bon bha na kiriu pajba Kim kwa isu banlit tre lane banlit kita tang namar balapoy ka ayom shongshit election kadon ka jingge pher hapdeng artli ki election rally kata ka de hame khalia bat hanagalan ki pajba kilara i plakat ban pen pau sha ka parthe baki kwa yaga election ka bakhoj pat ka jingya yai rally ka jongki ka de daga bajai jai pat badon jingmon kat baha ka ri ka jongi kata hame khalia pat leiba ki pajba kila klet lut ye ki ki badon kam ha ka jing im ka jongki bad la le shongshit hadu kata bad la ikumba ki pajba kila sha yalam bakla tang ha ka bor jadu jong ka pisa bar kaspa ladon iwe ba ile thu ba ki nong tre jong i ki khlem wan tre shu la shitiyo namar la yo kamai tang na kabalik meeting election ni ki khon gabri hunya trap ngidang don shibone ki bangi de ban pusan bat shampang ya ka jingmayan jong ka jing im ka jongi paman la ka sngi hanong kendong ne hasor hakapor bagi nohikai ki khot ya ki parents meeting ne ki meetings jong ki committee pa jong ki khna school tang khandiat ki committee pa ki bawan sha parents meeting kita kide tang kito ki badon shisha ka jingkit khli ya ka jingbha ka jingmiat chong ki khon ki khiti ki chongki menta tongin sngap shipang bat penrit yalade yathu hak bat kali hatong gi julet senran yaki khon ki chongi ha kapor bakilet tho exam hatong gi julet senran yaki khon ki chongi ha kapor bakilet ile kai sport hatong gi julet senran yaki khon ki chongi ha kapor bakilet school ngangai scam balada ngi kali yaki ne ki jingkali nginjin dalas ngeu jemdaw banle arsap lene le it banle sanran yaki candidate tang namar bayo jingmentoy sanhajar lene shiphewajar tangka kan ba yaki khun bat ki kimi ki kpa ki jongi ki balong kalawi ki jongi nimnan por ban sanran bat banle it kajing sanran ka jongi yaki candidate hakapor nomination but scrutiny kapan kapnya ya kilanti singking kane kapan thut ya kalek kawan khamtam ya ki bakit pangpang ka election commission jonggari India kalau di ban kham ya kum kane ka tamasa ka bakta shibon ya ka platang ka jonggi candidate ki bayo je metoy hide tang ki leaders jonggi candidate ki baper don ki leaders ki ba ai ki brio sans hajar shikhli kan bagi ai jing khain pat shaki candidate pat bagi ai shipeu hajar shikli lene uwe ubreu ka jing late senran da upai bhor ya ki candidate kapan i bangilong tang kita ki bom omla ban sneu thu kumno banyo ya ka sunshar ka khadar ka bakhoj kumno ken ki candidate onda ki la job ki dangla ban ai ki sunshar ka bakhoj haba tang na ka banta ban late nomination but scrutiny ladut dagi peulak tengka tang nakadaw jonggi bai sngi bai umpniang bai bam kumta terter larangi kwa ikajing sunshar ka bakhoj ngimde ban shim nagi candidate wat tang shiteng karo khnang ba onda ki job ki civil hospital ki CAC ki PAC kinlong ki jaka badon doktor badon dawai don x-ray don scanning kumta terter hakari ka jongi menta ngiting banlet shim dawai nagi hospital paper namar ka bai hospital kalong ka balarem palan habakumta tongin kali yelade ngim kwa mo bagi school sarkar jongi kinlong ki babha ka thungkam thungjam kanlong ka bakhoj ki hospital jongi kinlong ki batat barro baka sarkar kan shnai ki policy ki babha na ka bentaw pajba kini paro ngila banyo iki ladangi jit da ka bakhoj om da ka bor jadu jong ka pisa ki samla ki balong galawe tos ngap yene ka khubor bat
to ai bakan long ka jing pen slur ya phi ban le hok wat hai bentai berit ro wat om ya bi tang ya ki shiphe hajar ne khatsan hajar hagi sansnem kat bangin saya khnyum pat ha paro sansnem linter lada pis ngeu tanat di kani video sel ba subscribe share bat ai bakan long ka jing mentoi bat ka jing kerkhu ya ka jai pen riu bat kan long ka jing kelaro yang i we kuble shibon ublen kerkhu ya phi